ki khubor ka Batisi TV lawan rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. The St. Joseph Services invites admission for MBBS in India and abroad. For more details, contact 94361 Uba penyait sings aim uba dang shu job kumu MLA dangshen haka election shiteng samoy hamaurang keneng constituency. Ula ong bakamdan kanu ka Jingeh baun no ya ka Shuki kumu chairman jang ka Khasi Hills Autonomous District Council bat ban Aiti ho MDC badang shu wan penyaso athamai sa ka parti NPP uba Lamphang bela. Uba ya kunru ya ka election shiteng samoy na maplang constituency na ka tiket jang ka NPP. Haka jingya keren bat kilat patai khubor uba penyait aim uba longru haka jo kaporu MDC jong ka seorang kam constituency ulia tho bahaga ni jingya lang jong ka parliamentary party jong ka NPP bala penyait do nongelam uba jigur murthong uba dai UMDC jong ka Marshall Road constituency la pediang buram ni uba Lamphang bela uba la penyas no sa ka party NPP bat haga jo kapor kani ka kinhon jong ki hinyongut ki MDC ka NPP kila yakendo ruyo chief executive member jong ka Khasi Hills Autonomous District Council uba Tito Starwell Khan ba untong yo uba Lamphang bela kumu chairman jong ka advisory committee nakaliang jong ka NPP party MDC ki badan mentah po HDC ngila don ku ba nyongut de daka jingwan jong iba Lamphang bela kala pen bon ya ka number ke jongi ki MDC han ni po ki HDC te nakaliang ke jonga shimet kumala pen pau meru ka sedang hakapor ba pilai kali akasingi ke ba tip ya ka result akabede ka by election nang tip or kneng ki bon ki bela kali lada ngin IT not ne am ya ka Shuki chairman chai ba bela kumbang la kerana duk kawas sedang wana kalian jungi dan AA ban dan jing snow habedi berkata ni kloy ban pediang te ka syong pat ha jungi penbaik lang le si jong ki para MDC but ki leaders apoka state ki leaders na ka party NPP ngadu chief minister deputy chief minister but is sung balang dahar te ha ka bedi but ka meeting meneng ngila yo ban ya penbaik ya kikam kiba ngilayo ban pediang ii kumju ngilai kendu ya chief executive member ba ya menta shipor kat bangin 4 la ban penbaik da kumwei pat na kalian ka party nomor ba dang kloi te ngila kentu ba ngila kerpat ECM ba inang aishwa ya ka kam appointment ha ka bigde chairman jong advisory committee te nakaliang ECM ila pentip ba ila le kata kam badan kam bat kumju ngi khmit inti ba iba Lamphang bela indio ban dan hakanika kam ya menta support ka pampat penbaik da kumwei te akabai dei bat kiwe we jing dan kam le se kum dukhat jong ka UDA ya kata ru nakaliang jong iba Lamphang bela indio kumju hi kumba enjoy lam kiwe ki members apo ka UDA te saya hisian ngasoban ai kumlei kerpang dan tajung i bala shim ya kini karai ban wan ban penyeso bat ni khamtam ru ban shim mentah kini ka by election ke berang sudah nang te ni po Lamphang constituency te tang kata hi ya mentah le singimpat doni e ban penpau da kumboi pat kumbalong hingi baro KMDC na ka party NPP ngia long kawai ngia stu jingmut bangilong kum shipara ha kini ka party but kanu ba la shimrai lang da baro bat kunju ke bangi la yo ka jimtha neki bahe ki jongi neki leaders ki jongi ki noilam ki jongi hapo ka party tingi kloi be ban pediang ya kata khnang ba ka kambar kan ya be ya renti